Kohemen kopara ke jimpule minta kasni ki vanra hakama jongi ya ke dur jonge jingi bat kumjuru ya ke dur jonge jingisi jisu om lada ngim isi ya ki mi ki pa ne himmen ki para ya ki bayit batoin ngimla balong ki sendran jom bat yosno naka shiti jongu Paulus pakui ngide ben I ya ki marjan jongi te kumno ngil aban pinwandur ya gane ke jingi kai jogu jisu te ban sauto kaya ka bau jisu mut haba uang isi ya kikimi kipa ngimla ban mudur ban isi ya kikimi kipa ne ngimla ban mudur ban isi ya kikimen kipara bat ngimla ban isi yano kane kam deka rukam im te bale pat kami na ka shindur jungu jisu ya kane kanti telese ni haben wat binia kai ka jimmut jong ka jingisi lese ha ka tin try Hebrew kai kumno ka tin Hebrew ka hikai shepang ka ne ka kantin isi ban kadau ya ka ne kantin isi kadon ka we ka tin ka ba Hebrew ki ong saune kalong ka tin ba draw haka dur jong shia bat haka dur jong sumbai don arti liki dur bala pinyadelang bat ban kadau ya kane kaktin saune kata kamud haka ing pareng ladangi ong tonsi kala mud usumbai badon chia kane kade ka dur ba kane ka saune kaktin saune ba kadau ya ka jingisi don haka hi ya ki kaktin tenrai but ke jimmut jong kane ka saune kalong ban pai kala but ki briu ha kata ka juk ki sautu kai ka jimmut jong ka saune shumudur ki lendi but haba ki lendi don bon gi ki klau ne bon gi jaka badon gi shia but haba ki wan persha ya kum une udding ubadon ushia usumbai badon chia kim tur shu shakata na mar ke tip lada ki tur shakum kini ki jingtung ken sngommo te ban light na kane kin khia kin pai kala na kata kalendi kin shimta kawai pat kalendi kane kade ke jimmot haba ujisu ong isi iyaki kimi ki pa isi iyaki himmen ki para kabamot saune kabamot pide ban pai kala pimde ban tur jan henre pidemen pai kala hangne jiswong pai kala shano pai sha uble kabamud ngim shimla ino pura yaki henre namarba ladangi tur palat kan pinmong yagi ladangi shu sakut baki himmen ke para kimi ki pa bad ngiong ngi itang yaki bad kabamud kadon ke jimma kalong ngin snow mong namar ngim yo ya ke jingit kaba ngideben yo na ublai but kadon bun gi kendin haka bible ka crunch panga jingisi u jacob ula isi ya ka lia bad ula kam it ya ka rachel kai ge jimmut jogane u jacob ula kam it ya ka rachel bad ula isi ya ka lia kabamud udon jingi dia ka henre u it kambun ya ka rachel bad ngite pro wan haba ngi om u jacob ula isi ya ka lia kai ga jimur jogane ngite larangi pule ya ka bible udang yo kun nau nakalia udang yo bon mut ki kon nakalia bad ka naka rachel shimla yo kun eye henre kabamut udang idia ka henre ul kam id ya ka rachel but kaktenu ble ka ong biang uble ula id ya u jacob bad ula isi ya u esau kam shimla mut uble ula isi ya u esau henre ula id kambun ya u jacob hangne haba u jisu la ong shapang kane ka artili kendit kaya ka ba u jisu kwa ban hikai ngide ban pelut ya ka por kambun ban shakri ya uble shakri ya ujisu bad id ya ujisu ban ya kino kibriu saulo
kabamod ujisu ong ngideban id ningkong ia ublay ngiti bro kawai pat kabinda haba ki himmen ki para jong ujisu bat ka kemi ki lawan ban yakendu don giba ong ki kemi jompi bat ki himmen ki para ki dangiang habar ujisu ong mano badai kemi jonga ka kemi jonga ki long ki ba kongo bat shash kore ka tin jonga kabamod ka jingit ka ba palat ka bangideban don ha ublay na kata ka jingit ngideban id yakiwe kam shimut ujisuang isi yakiwe lada ka de kumda jisu shuaban yap ujisuang ka hukum batimai nga ayapi ban id markelia kabamut ka jingit ka don kam ka jingit yaki marja namar hapdeng na kata ka daw hangneru ha ka shiti chungu paulus baku roman u paulus baku duang pitip wadnum klim wadnum penyap wadnum ikwan yakiwe baro kini ki hukum ka kendup ayu kendup syapanga jingade jongi parti himmen ki para kaneru kalong ka bakongsan ha ka jingim ladang him it ia ki bang yoi saudong jongi kumno ngelaban yoi ya uble bam yoi u yanis bakuit ha ka shiti jongu la kranchai kadaria ka nega benta ka ba mod ngimde ban tur palat ia ki wei ha ka ban kanglad ia ka jingit jongu ble ha po jingim jongi bon sin kai ka badang jia ha ka jingim jongi menta bon ki bri ki ong ilong ki banget ni id ya uble henre ya ka jingtur pala jongi ka kanglat ia ki ban mani ya ujisu bon ki bri ki ong ngim lapor ngi bon kam palat but kim don ka por ne kim don ka bor ban ba ia ka jingit kli jongi na kata kada ujisu la bu len ya la de but ba ya la ka dim pana nang da ta bud ya utrai kabam mod bon gibri kim julen ia ki kam jongi kim julen ia ki jimbon kam jongi kim julen ia ki jingkoslai jongi kim ju ba ia ka dim pana dena kata kada ujisu lang kran shushu shapangane ka pang ula om habapi leit ya le ya ka tema persha ya ka wai pat keri pinshong perkashua pikot bor ne ya minta kaya kata ka bor ka bangi de bandon ka bor ban id ya ublay klem kane ka bor ban id ya ublay klem kane ka bor ban shakri ya ublay ngimla satya ban shakri ya ke wai bon ki briu ki ong ngile ka bon ki kam nagavenda ki briu ngile bon ki kam isne ki briu henre haka donu jongi pat omdon jingi dublai bon ki briu ki ong hoi ngalong social worker henre haka ta ka jing shakri ya ka imlang salang kim don jingit pat te ublai ki ideala de lese ki le ki kam baro ki jing shakri baro namar ki wat ye ki jimman doi shimet lese wat ye ki baki ong ni ide ki kimi ki pa kambon ni ide ki himmen ki para kambon lese ki bru ki ide ki kimi ki pa enda ki kimi ki pa ki yap ki nio ya kabinda jongi lese don bon ki kon ki basumare ki kimi ki pa omde na marba ki don jingit ki kimi ki pa henre enda ki la temen enda ki yap lada ki peni jingit menda kin sato kambon ga kindo ne kaspana kabinda jongi te kim shimla ir shisha yaki kila ir ya kaspa bakidon bon sin kane ka dega jinglong kabang yoi saudong jogi bon ki brio ki ir ya ki brio na mar ki yoi shalindet ya ka jimmen toy na ka daw jisu challenge u kop yangi vai pai vai isi yaki kemi ki pa isi yaki ke baro kalong jimmen toy yapi hen but nangda sawat ya ka jingit kaba yalam yangi bon sin sha ka jingjinja ban ba ya ke dim pana kalanga ba ban len ya na deru kalanga ba nangda pin saperkat hadu katno pidon ga resources hadu katno pidon ga bor ha pojongi hadu katno pidon jing chakri ya uplai nangda ngin senang ke ba janai to ka jingisi kam shimud isi yaki henre paish ningkong sha ublai wat ningkong na sha ublai kenamba kishia kinumpin mong yapi kijing jinjar kinumpin mong yapi namar pin solong kibala dap da ka boru blai ka jingai jong blai tongin sangin chipor ban puson shapangaru kambangi id ya ublai shapangaru kambangi id ki himmen ki para hato ngilong kibakloi banaiti ningkong ya jingim jongi hau jisu bi id karku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban shakri ningkong yame bangin dup la ban yo bor na me bangin dup shang perkat hadukat no ngidon ka bor bat ka jingai hapo jongi
bandup syakri yakiwe jisu pensle yang ibaro lempa kana ki yukirish bakuit daga taga jingit kabangi don kama ga jingim chai enyaro ya utrai Jesu Christ Amen.